Job ke kanhon jong Martinez bat ke Juventus haga Champions League pedang sing ba ya pe ki paralok ki bajus ngau tenan pan pe ki video haga ne ke channel ka jingela kai haga UEFA Champions League ha pedang ke Aston Villa Persha ya ke Young Boys haga ne ke jingela kai ke Aston Villa ka la ban pelem ya ke Young Boy hado dalai la not goal ha ba pa shkane ke jingela kai ke Aston Villa ka le ban pen khi ya ke jar haga minit ka ba athnyo lưng ba utai liman bot ska kol jang Ramsey haga minit ka bala to pra bat ha ba kot ka jingela kai haga kelas step ka Aston Villa kala tam ka Young Boy da ar la not goal bat ha bawan banila kai haga kan la ka ba ar sajisen ka Aston Villa kala yo byang bat pan khi e ka jar lưng ba unana haga minit ka ba pra pe hun reu kum ta lưng ba ke ne ke lai te liki goal kala byang ka Aston Villa bakan penlem ka Young Boy haga ne ka jingela kai bat kum joro kali akhor ye ki lai poin bapura nakane ka jingela kai ha ba phai pat sakawe ka jingela kai kata ka Juventus Persha e ka PSV hakane ka jingela kai ka Juventus kala la ban penlem ye ka PSV dalai la ka we goal ye ki goal na ka banta ka Juventus la ya ban thap lưng ba William upaliar ubran khat khandai snam jong ka Juventus haka minute ka ba ar we bot ska goal jong Makeni haga minit ka ba ar pa nyeu bat ka kol ka ba khado ka ba long ka kol ka balai la ya ban that lưng ba Gonzalez haga minit ka ba san pa reu bat ya ka chikol jong ka PSV la ya ban that lưng ba Saibari ha shwa ban kut no ka jingela kai kata haga minit ka ba khandai pa plus lai kum ta lang ba ka ne ka nam job ka Juventus ka la bayang ka bakan yo khori kilai point ba pura na ka ne ka jingela kai Kuble Shibon ya pe ki paralok ki bajus ngau tenan ban page ki video hakane ke channel ngin skendo pat hakawe ke video Kuble Shibon